District Magistrate ka iskasihe selong ka benar dak ba penjari dak kendon cispa reply BNSS aja apply dak ba maham teng ban wan ra dok kha na ri Bangladesh ban pelang ban de ne ban shalan ya dok kha na Bangladesh klaim ki kot ki sla ki ba biang lane dak ba pendon kam ya ki kali ki jahat ki leng ne ban wan ra do breu ne ken hun ne ban yarap ban penpo ya dok kha dak ba bi an ha baro ki benta jong ka iskasihe kani ko hukum ban khang persia ban wan ra dok kha na Bangladesh kalong hadin balayo jingtip bakala don ka jingwan ra dokha ka jing shalan dokha ka babian lemba ki wa ki surok bat ki we gilat syak yau ki hat hapo ka jela mikhaya ka disi ka ong bakani ka pen ken ye ka kendon ye custom bat import export bat kumju ka jinglong shngan ha ka jingbam jingdi nama bakala bandai ki dokha ki bandon jingpang ro bla ban bu jingma yak pai ba nong bam kinu ba pen ken ye ka hukum kin sya tan hak an kat kum kendon aspa apply ka BNS aja apply bat kiwe kendon an jong ka custom act foreigner acts passport acts bat kiwe kani ka hukum kan tei kam no madol la ong ka DC ka iskasi hus